khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka KSU Mawlai Circle ha ka 17 tarik Ïaïong 2024, hapoh ka jingïalam u samla Eddie Malngiang, General Secretary Mawlai Circle, ka la leit ban noh synñiang sha artylli ki longïing, ka ïing jong i Kong Riwan Shong bad i Kong Twistina Nongneng, kiba shong ba sah ha Mawïong Umjapung, Nongneng A, kiba la mad ïa ka jingpluh ki ïing jong ki na ka daw jong ka jingbam duh ka ding kaba la jia ha ka 16 tarik Ïaïong 2024. Ha ka jingleit jong ka circle, ka la lap baroh ki tiar ki tar ba don ha kine ki artylli ki longïing ki la julor lut na ka jingbam duh jong ka ding, bad kum ka seng ha i bor i barit ka la ïoh ban ïarap synñiang da ki tiar shet, u khaw bad ha ryngkat ka song pisa. Ha kane ka sngi ka la don ka jingïalang ba lyngkot hashwa ban aiti ïa ki tiar, ha kaba la ïoh ban pynïaid da u samla Twist Marngar, uba long kum u president jong ka Mawïong Umjapung Unit, bad la ïoh ruh ïa ka jingkren na i Bah Shining Star Kharnaior, iba long i rangbah dong jong ka block Nongneng A, bad khatduh la ïoh ïa ka jingkren ai mynsiem bad sngewlem sha baroh artylli ki longïing na u samla Eddie Malngiang, uba long u General Secretary jong ka KSU Mawlai Circle. La ïoh ban ïadon ryngkat lang na ki nongkitkam jong ka KSU Mawlai Circle, Mawïong Umjapung Unit, nongïalam shnong Mawïong Umjapung, bad na ki trai jong baroh artylli ki longïing. Ngan nga shah khublei ïa ka briew, ïa ka briew hangne hapoh Mawïong. Te bad ïa phi ba nabar jong ka Mawïong, la ka Mawlai mo. Ngan ym jied kyrteng ïa no ruh, ngan ym jied ïa no ki seng. Te nga shong beit na ka Mawlai, kynthup baroh khoit mo, ki seng ba phi don ha ka KSU. Nga ai khublei ïa phi ba phi la kloi ba phin ïa noh synñiang lem mo. Kum kine ki jingjia, phi i, phi don la jong ki khmat. Phi i phi peit. Ho, jong ngi sngewtynnat ba ki leh ba bha tam. Te wat mo, wat dang ngi ruh phi sdang kumne. Te ngi ruh ngi kloi kein ban ïa kyrshan, ban ïa tylli lang, ban ïa long kawei. Mo, teng teng Khasi jong ngi u shait long kumta phi mo. U shait long mo, nga lah ban long, u shait long heh, shait long khraw. Wat para ma ngi ruh, sngewthuh sngewthuh ban ïa kren. Te nga ai khublei ïa phi ki seng KSU napoh ka Mawlai Circle ba phi la lah ban ïa poi hangne, ba phi la ïa sngewlem ïa kine ar ïing kiba la jia hangne, i ïing i Kong Wan Shnong bad i ïing i Kong Beh Nongneng. Te i la jia kam kaba jia ka long mo, ka long ïing iba rit. Kam dei ka ïing ba heh. Te to U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ka seng jong phi, ïa kiei kiei ba phi trei, phi nang ïaid shakhmat, phi nang ïoh ka met kaba shait ba khlaiñ. Phi nang lah shuh ban trei kham bha shuh shuh nangne shakhmat ïa ki kam ba phi ïabat. Ma phi sha mo, nga lah ban ong. Te U Blei un kyrkhu ïa phi ba phi don lem, phi pyrkhat lem ïa ki mynsiem, ïa ki duk ki suk mo, ïa ki rangli shuki, ïa ki sem shiliang, ïa ki kup shiliang. Te U Blei un kyrkhu ïa phi, phi nang ïoh ka met kaba shait kaba khlaiñ, ba phi nang lah ban trei kham bha shuh shuh kum nangne shakhmat. O, ngi shait i, ngi shait i barabor ha mo, ha ki media, ha ki pyrkhat ngi shu i. Ngam dei tang hangne ter ter ngi ïohi ka jingïarap jong phi ngi i la bun tylli. Ngam dei ba tang hangne la bun tylli. Bad ki ïing phi la nud ban phi pynsnai ki ïing ruh nga la ïohi kita. Te U Blei un kyrkhu, nang theh ka jingkyrkhu ïa phi sha baroh. Phi nang ïoh ka met kaba shait kaba khlaiñ, ba phi nang lah shuh ban trei kham bha ban tner shuh ha kiwei ki shnong ruh, wat mo, habar jong Mawlai ruh. Te to U Blei un kyrkhu ïa phi baroh, phi nang ïoh ka met kaba shait ba khlaiñ. Te nangne shakhmat phi nang ïa kiew shuh shuh, phi nang ïa trei shuh shuh, ba phi nang ïa lah ban pynpaw ïa i bor barit baria ban leh ïarap lem ïa ki duk ki suk mo. Ïa ba nga lah ban ong ki rangli, ki juki, sem shiliang, ki kup shiliang. Te U Blei un kyrkhu ïa phi baroh, khublei shibun bad khublei jyrngooh. Tang ine ki ktien nga kren ngam don shibun, te U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Te na lawei ki meeting ruh ngam ong shuh, te ïa leit suk leit saiñ. U Blei un nongri nongsumar ïa phi ha ka met kaba shait kaba khlaiñ, ba phi nang lah ban ïa trei kham bha shuh shuh tang ine. Khublei shibun. Ba dei Assistant Support Secretary jong KSU Circle, ba long ruh President jong ka KSU Mawïong Umjapung Unit. I rangbah dong, ba dang sa ai jingkren mynta. Samla na Mawlai Circle naduh Donbok Angsakmie, samla Johnny Khongset, samla Sam, samla Paya bad kiwei kiwei. Te na ka liang ka KSU Mawlai Circle ngi dap da ka jingsngewsih ba ngin ïoh jingtip ba ar tylli ki longïing hangne ha Mawïong Umjapung la shah bam duh ha ka ding, ka ïing jong Kong Ri Sangshong bad ka ïing jong Twin Tina Nongneng. Te na ka liang ka KSU Mawlai Circle hi ngi paw jingsngewlem sha kine ar tylli ki longïing ba ngi kyrpad ruh kiwei kiwei ki briew bad ka sorkar ba kan ïoh lang kan jooh kan ïarap lem ïa kine ki longïing ruh kine jingjia. Te na ka liang ka KSU Mawlai Circle hi ngi ai ka kyrpad kyrpang ïa kine ki longïing, ar tylli ki longïing, khnang ba kin nang ïoh ka met ka thiah bad ka nang biang ka kamai kajih hangne shakhmat. Kine ki ktien, khublei shibun bad khublei shibun, khublei kyrkhu lang. Ai khublei kyrpang ïa phi da i la ki jong ki kam la wan synran lang bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Khamtam ïa kine ki longïing, ar tylli ki longïing kiba la mad ïa ki jingeh ba ka mei mariang ka la bam duh ïa ka ïing jong ki.